Ko himen ko parang be idhau try Jesus Christ. Jar ubalong bat nga ulong persya ubamlong bat nga ulong persya ya nga bajar ubam ïalum bat nga upin sapra kane kalong ka jingkot ka jingver jongo Jesu yangi baro ladang ngimdon badutrai ngin yang persya ya ladang ngim ïalum lang badutrai en sapin sapra kane kalong ka jingkot jongo Jesu yangi iway pa iway ballong iyatli badu Jesu ha ka mensiyam bad ka jimmo jimbar khat bad ka medjogi ka balang kalong ka med bamayan jongo Christ ladang ïalum lang badu Christ ngin sa pin sapra bad lada ngim ïalum lang badu Jesu kadon ka jimma iyangi namar u Jesu kadau syai kadar kadon sa kawai pat ka bor kabayale persya ya Jesu lada uno uburiu ubam i dia Jesu ubam iai badu Jesu ubam kongo ya Jesu udon haga jimma kane kalong kabang yus nguru naka kitab Jeremia nungya tulepa haba upai jongo bele tre ban ïalum lang bado bele bang tre ban kongo ya ubele bang tre ban pediang ya ubele kidon haga jimma jon ka jingchot ba ka jingsa pre utrai umaham ya baru ki broyu nado ki kinna kelong bad baro shadow ki ramba ngide bandon ya ka nega mensiam hangi bangiti Jesu ulakran ya ka ne kentin namalba ki broyu kilakino yabu ba ule ya ka kambala badu be ya uksui da ka bor jungo baseball badu Jesu pat upenshai yaki da ka bor jungo baseball ngamla ban be ya uksui namar uksui sautanat ban ïalum lang badu uksui ulong ka bor ba yale persya ya ubale uksui ulong ubayale persya ya ubale namar hun satya ya ubale te hakano ka dur u Jesu ula ban yasulok baduk suy ban pinda ikikam lesing ila ban yoi hakane ka porte menda bun ki briyo ki ba yasulok baduk suy don bun ki briyo hakane ka porte ban job kano ka jingale jonki ki yasulok baduk suy ki penhun ya uksuy ban pinda ikikam henry Jesu pad uang baduk suy omde bandon kano ka jingede ha ka jingem jogi tending don ki briu ban like na ki jimpang jingshitom kaba omju don jinkla wan hadin badi dawai kile persyam ban yesilak baduk suy ban yojam na ki jimpang jingshitom ngila ban yoi yakum kini ki briu saudom jogi don buon ki briu ki persyam ban yesilak baduk uksuy ban ya uble ben ya Jesu hanya Jesu keren shisha bat ukren maham ya bahar ki beriu bagan kamen siam ben ya silok baduk suit bakan ni kap keren syai kadar lada pi ya silok baduk suit piru pilaban pindak ikikan henry kai ga jimma pinsa pret pinsa yang jingai na Jesu pinsa wanra pinban ya ga jingjot hakinga sen uno beriu kano ka beriu bang komu ya ga sur jongo bele bad ya de kelindi jongo perte kilong ki beriu be ya silok baduk soi uno beriu bang tre bandon ka jinge silok bad ka jingi bad Jesu ha ka balam bad ka sakramen ulong beriu ne kalong ka ta ka beriu ba i ya uksoi bad ka jimma jonga ne ga perte bad kum kini ki beriu kimla satya bandon hakawai kamen siam bad hawai ka jingmut badu Christ bad ladang imdon ka ne kamen siam u Jesu kran syai ka darangi ngilong ke bayang persya yabu badu Jesu om kito ke bayang persya badu Jesu kinum seiso lanoru haka jingim ka jonki ko himman ko para nginum de banlong ke ba pensa pret yakiying jongi ngim de banlong ke ba pinjot bad pinpra yakiying jongi ladang idon kamen siam
ban yid ya uksoi hakano kadur nadu ki dakishin barit khadu ki dakishin ki bakrao ni wanra penban ya ka jingjot ya ka jingma holiday shimet barkum juru hakinga sem ladang idon kum kene ke jinglong ngide ban pen koi na ka jinglong lem kum ta wat habangi on kamlele tenteng kamlele shipor arpor namar ban light na kene ke jinge ngadon kam ya ubamen ya uksui ne kom kene ke brio balle ke jado mantra katta kalonga por pilakot ya ubamen haki inga sem jumpi handa kasta ya ke jingchon dena ka taka dau jisu ong ladang ilong ke bange ngidon tan kawe ke lindi ka bau jisu ong ngalong ke lindi ngalong ke jingshisha bat ke jingim light nakane ngim don kano ka lat kalindi ba light im naka jimma naka jing sniu naka jimpang naka jing sosi ki jongi tongilong ke bayalung lang badu jisu tongilong ke ba pen scam ya ka taka jingkot ya ka neka jingkot jongi jisu ban yalum lang badu ngin yalum lang badu haka balang haka ba pediang ya ka sakramen haka ba pala ya ka jinge jongi haw jisu marwe hangda ngin salong ke ba seiso tongin sangeshipor ban pan map ban kumjuru ban pen scam ya ke jinge ke jongi badu jisu bangin num long ki bajot hakano kadur hakaba eat ya ubamen ne kongu ya ubamen ne mane ya uksuit jisu be eat kerku kardo yangi pen slay yangi pen kandang yangi bangin long ki kun bayalum lang batme shilender ke jingim jongi bangin num poi sha ke jimma ne jingjot dakakti junguk soid enyaro yautrai Jesus Christ